Ko hynmen ko para, ngi dang don mynta ha ka por Advent. Ka por Advent ka dei ka por jong ka jingap khmih lynti. Haba ïakren shaphang ka jingap khmih lynti, don ar rukom ba ngi ap khmih lynti. Kaba nyngkong ka dei ka jingap khmih lynti da ka jingkyrmen. Bad kaba ar ka dei ka jingap khmih lynti da ka jingduh jingkyrmen. Ha kine ki por ki bnai kiba la dep, ka jingïohmad jong ngi ïa kane ka khlam jingpang ka la pynlong ïa ngi ban ap khmih lynti da ka jingduh jingkyrmen. Don bun kiba sngewduh mynsiem. Don bun kiba la don shibun ki jingphohsniew ha ka jingim jong ki. Ba la don shibun ki plan. Ba la don shibun tylli kita ki jingmutdur kaei kaba kin leh mynta u snem. Hynrei haba ïohmad ïa une u khñiang jingpang, i kumba kita kiei kiei baroh khoit ki long sem ei lut. Don ki khynnah kiba stad, kiba khmih lynti lehse mynta u snem ban wan shakhmat da ka jingpule jong ki. Hynrei ki sngewduh mynsiem namar ym ïoh ban long skul. Don kiwei kiba thmu ban leit pyndep ïa ka jingpule jong ki shabar. Bad ki sngewduh mynsiem namar ba kata ka lad ka lynti kam don na ka daw jong une u khñiang jingpang. Don kiwei kiba thmu ban leit jingleit sha jngai, kita baroh kim shym la lah ban urlong. Te kane ka jingïohmad jong ngi une u khñiang jingpang ka pynlong ïa ngi teng teng ba ngi ap khmih lynti da ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ka por Advent pat kam dei ka por ba ngi ap khmih lynti da ka jingduh jingkyrmen. Ka por Advent ka dei ka por ha kaba ngi ap khmih lynti da ka jingkyrmen. Ba kata ka jingkyrmen ka long ba kan sa wan ka Christmas, kaba ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew jong u Khun jong U Blei ban siewspah bad ban pyllait ïa ngi iwei pa iwei. Te ka Advent ka dei ka por kaba ngi ap khmih lynti da ka jingkyrmen kaba khraw. Te ha baroh ki jingap khmih lynti hi, kawei kaba kongsan bad kaba donkam ka dei ka jingïaishah. Haba kren shaphang ka jingïaishah, to ngin ïa puson ïa ar tylli ki mat ba ïadei bad ka jingïaishah. Kaba nyngkong, ka jingïaishah jong ngi bad U Blei. Namar teng teng don ki khep ha ka jingim jong ngi ngim ïaishah bad U Blei. Wat la da U Blei u ïaishah barabor bad ngi, U Blei u ïai ap barabor ïa ngi, U Blei u ïai khmih lynti barabor ïa ngi, lano ngin phai sha u, lano ngin kylla ka jingim jong ngi. U Blei u ïaishah barabor ïa bad ngi. Wat la da teng teng ka jinglong briew jong ngi ngi long tang ki nongpop, ngi jngai na U Blei, U Blei u ïaishah bad ngi, u ïai ap ïa ngi. Hynrei teng teng ka jingim jong ngi pat ngim ïaishah bad U Blei. Don ki khep kiba lada ngi puson ngi shem ba ha ka jingim jong ngi ngi ïashim ïa U Blei thik kumba ngi ïashim ïa kato ka machine die coffee, ka machine shna coffee. Hangto phi kwah ka sha ruh phi lah ban jied, phi kwah coffee ruh phi lah ban jied. Shu press la ïoh, phi kwah ka sha shu press u button jong ka sha ïoh, phi kwah coffee phi press button jong coffee la ïoh. Te teng teng ha ka jingduwai jong ngi ngi ong, ko Blei, ai kan long ka mon ka jong me. Hynrei ha ka jingïakynduh ba man ka sngi pat ngi ong, ko Blei, kan long ka mon ka jong me, ka jingjied pat ka dei ka jong ngi. Te na kata ka daw teng teng ïa U Blei ngi shim ha kata ka rukom ba kaba ngi pan ngi jied hi ma ngi katba ngi kwah. Bad kaba ngi pan pat ruh ngi kwah ban ïoh na hi mynta mynta hi. Kaei kaei ba ngi pan na U Blei ngim lah ban shah. Ngi kwah ban ïoh mynta mynta noh hi. Da ym ïoh ngi duh mynsiem. Da ym ïoh ngi duh jingkyrmen. Da ym ïoh ngi ong ngiah ban duwai. Da ym ïoh teng teng ngi shu duh mynsiem noh ban duwai. Da ym ïoh ngi jngai noh na U Blei. Bad da ym ïoh teng teng ngi ong ym shu bang shuh ban duwai, ym kwah shuh ban duwai. Bad don teng teng ki briew ki pynlong poi haduh u pud ba ki jngai syndon na U Blei. Te hato ngi ïaishah bad U Blei? Ha ka jingim jong ngi lada U Blei u ïaishah bad ngi, ngi pat ngi ïaishah ne em bad U Blei? Kaei kaba ngi pan na U Blei kam dei ba mynta mynta, mynta mynta ngin ïoh noh. Te hynrei hato ngi pan da ka jingngeit ba hato ngi ïaishah bad U Blei? Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, kaba ngin ïa puson ha kaba ïadei bad ka jingïaishah, ka dei ka jingïaishah para briew. Kine ki por kiba la dep, kine ki bnai kiba la dep, khamtam haba sdang jong kane ka khlam jingpang, la khang lut kiei kiei baroh khoit, bad bun na ngi ngi don ha ïing ha sem. Lada ngi phai dien trai biang sha kito ki bnai, khamtam mynta kane ka por Advent, da ngi phai dien trai biang sha kito ki bnai kiba dang khang lut, ngim ïoh ban leit shano shano, ngi shong ha ïing ha sem jong ngi. Te ngin shem, ba ngin puson, hato ngi la ïaishah ne em markylliang pat. Khamtam don bun ki ïing ki sem ha kine ki bnai kiba ki ïa shong, ki ïa don lut baroh khoit ha ïing, ki la tei ki ïing ki sem jong ki. Ki la ïa wanrah biang ka jingïaieit, ka jingïamap, ka jingïabha hapdeng jong ki. Ki la ïashah markylliang. Bad don ruh pat ki ïing ki sem khamtam kiba la nang jur ka jingïakynad, nang jur ka jingïapait ïapra, nang jur ka jingïadait ïashrut para ma ki. Te na kata ka daw ka por Advent ka khot ka wer ngi ban ong ba hato ngi ïashah ne em iwei iwei pat? Ha ka jingtlot jingduna lem jong kiwei pat, la ka dei ha ïing ha sem, na kino kino kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi, ngi kloi ne em ban ïashah ïa ka jingduna jong ki? Ngi lah ne em ban ïashah ïa ka jingduna jong ki? Lah ban long shi hynmen shi para, lah ban long bad ki nongtrei ha ïing ha sem jong ngi, lah ban long bad ki nongbylla ha ïing ha sem jong ngi, lah ban long bad ki marjan marpa jong ngi. Hato ngi don ne em ka jingïashah ban ïashah iwei iwei pat? Te na kata ka daw, kawei kaba ngi ïohsngew barabor ha kane ka por Advent ka dei ka sur jong u Ïoannis Nongpynbaptis, ba khot ba wer ïa ngi ban ong ba to kylla kaba mut. Kaei kaba ngin kylla ha kane ka por Advent khnang ba ngin ïoh ïa ka Christmas kaba bha? Nga tharai kawei na ki mat ba ngin ïa kylla ha kane ka por Advent khamtam ka dei ka jingïaishah jong ngi bad U Blei, bad ka jingkloi jong ngi ban ïaishah iwei ïa iwei pat. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut. Bad ha kane ka por Advent ngi ïohsngew ruh shaphang u Isaïah nongïathuhlypa uba khot ba wer ba kiei kiei baroh kin sa bha, kin sa miat biang. U pynshlur ïa ki paid Israel, u ong U Blei un sa wan ban siewspah, kiei kiei baroh khoit kin sa bha sa miat biang. U khlam sa ïabam lang bad u khun langbrot bad kumta ter ter. Kine ki dei kiei kiei kiba pyni ïa ngi ba ka jingwan jong u Khun U Blei ka dei ban wanrah ïa ka jingbha. Ha ka sngi Christmas ngi rwai barabor ka burom jong U Blei shajrong tam, bad ka jingsuk ha ka pyrthei ha ki briew ka mon babha. Te ka jingwan jong u Khun U Blei shane sha la pyrthei ka dei ban wanrah ïa ka bha ka miat, ka suk ka saiñ ha ka jingim jong ngi. Bad kata kan urlong tang lada ma ngi ngi lah ban ïaishah iwei iwei pat. Ha kine ki sngi kiba la dep nga pule kawei ka jingïathuhkhana shaphang arngut shi kurim. Bad kita ki arngut shi kurim, ka kurim ka kyrteng ka Mary, bad u lok kyrteng u John. Kine ki arngut shi kurim naduh ka por ba ki dang ïaid ïa ïeng ki ïa ïeit ïa thoiñ bha haduh katta katta. Hadien ka jingïathoh jong ki ruh kata ka jingïeit kaba kiwei pat kiba peit i kumba ym don ei ei kaba lah ban pynïakhlad ïa kata ka jingïeit jong ki. Hynrei kan nang ïaid ki por, nang sdang mih ka kynrum kynram, nang sdang mih ka jingkynad hapdeng jong ki. Bad kata ka nang ïaid ki sngi, i kumba ka nang jur, nang jur, nang jur. Ha u snem uba saw jong ka jingkyntiew kurim jong ki, ha ka sngi kaba lyngkhuh snem kyntiew kurim, kata ka lok, ka kurim, ka Kong Mary, ka la pyrkhat la une u kurim jong ka u John un kynmaw ne em mynta ka sngi. Hato un phone ne em na office shibit? Un phone ne em na office shibit? Ka la ap khmih lynti baroh shi sngi. Hynrei khlem ïoh phone na u. Janmiet da la wai office, ka la pyrkhat shibit da u wan ha ïing un kynmaw ne em ba ka dei ka sngi lyngkhuh snem kyntiew kurim. Hynrei da itu i por ba la wai na office, kyndit kynsan ka ïohsngew ba sawa ka phone. Bad ka la shim. Da shim ka ïohsngew uta uba phone ïa ka, u ong nga kren na police station. Bad u ïathuh u ong ba kane ka dei ne em ka ïing jong u John? Ka ong hooid. U kylli phi dei aiu? Ka ong nga dei ka kurim jong u John. Te u ong nga kwah ban ai ïa phi ka khubor ba sngewsih ba u John u la ïakynduh bad ka jingaccident kali ha lynti bad u la khlad ha shen. Bad ïa une u number phone ngi ïoh na ka pla pisa ka jong u bad na ka number phone jong phi. Te kata ka kurim ka Kong Mary ka la ïam sngewsih, ka la ïam pait dohnud haduh katta katta. Ka la suk thang haduh katta katta, ka la ong, ka la ïa ka jingïam jong ka, ka la pyrkhat ba lehse marwei marwei ba kata lehse ka dei ka sngi kaba kin ïa bha kin ïa suk noh. Hynrei u John u la khlad. Te kumta, kyndit kynsan kaba ka dang ïam kumta, ka ïohsngew ba don ba press bell. Ka pyrshang ban ïaid shaduh ka jingkhang hapdeng kata ka jingsngewdiaw mynsiem. Ynda ka plie ka jingkhang, ka ïohi pynban ïa u John. Haba ïohi ïa u ka la kmen haduh katta katta, ka la kdup ïa u, bad hangta ka la ïam, ka la piam ïa u. Bad hadien hangta ka la ong, ka la ïathuh ruh ba ka la ïoh phone na police station. Bad kita ki pulit ki ong ba phi la ïap accident. U John u ong ïa ka ba u la klet ban ïathuh ïa ka mynne mynsngi ba u la pynjah noh ïa i pla pisa, u la shah tuh noh ïa i pla pisa jong u. Bad uta ba accident dei uta uba la tuh ïa kata ka pla pisa jong u. Te ka lah ban long ba teng teng ha ka jingim jong ngi ngim ïoh lad te sa shisien kumta. kumba ïoh kine ki arngut shi kurim. Ba ïoh ym don lad te ka sa shisien pat ban ïa bha ïa miat bad kiwei pat. Te ai ba ine i por iba ngi ïoh mad ïa une u khñiang jingpang, ine i por iba ngi ïa don kham bun ha ïing, ka por jong ngi ha ïing, bad kane ka Christmas mynta u snem kaba kham pher na kiwei pat ki Christmas na ka daw jong une u khñiang jingpang, ka long Christmas ha kaba ngi shim ïa ka lad ka lynti ban ïa ïeit, ïa map, ïa suk bad ban ïa shah iwei iwei pat. Namar ba ngim tip ïoh ngi ïoh ne em kum kata ka lad. Bad ha kata ka rukom ka jingrakhe Christmas jong ngi mynta u snem ha ki ïing ki sem jong ngi kan long ka Christmas kaba kyrpang bad kaba wanrah jingkyrkhu. Te ine i por Advent to in long i por jingpynkhreh na ka bynta kata.